Naga jingkren usembuat Menteri Rangba ke jela uba Preston Tensong ubala ong bagi patba banjiet iki MLA ki bala bantre om ki MLA ki bamla banne AA kala penlong yo MLA ke Voice of the People Party na nongkrem constituency uba Arden Mela Basayomot uba deru President ke seng banterting halor ke ni ke jingkren Menteri haba ai jingkren ha ke jingelang penitu patba ki khat nyongut ki kertong ki ban ai reng ha ke election MDC na East Khasi Hills District kabla penlong ha ke khara arterik uno para arhaja pusau uba ada na uloong ba utaray kani ka election kan long ka bajay-jay Henry uyo ipen ban ba usembut Menteri Rangba ka jela udang le sangshit pen ban bat ban let keleng ban pen sngo shikipat ba ban jiet daki MLA ki bala ban tre ka bathau ba ki MLA ka VPP kimla ban ne AA uloong balada ka roy ka par jang ka jela ka shong ha ka kti ki MLA ka bha ba annai don sarkar nganganamut bagani ka MDC election the try kan kam kan jak mo kanum songshit kumba songshit ke MP election anamut bai madu jingi try la kham thanda tenreng imat kan songshit himat kene ke MDC namar ngi bi madu ri dak ile songshit hi hagar kom keren bat kum juru I madam ampam kini ngi gasdang ban mi banai kijing pen snow kijing ken tho ha kilat pathai khubor oh tau deputy chief minister la persyang ban lek keleng ban yaro banong bagi constituency lani ki patba ki haban jid hi yo Emily ubala ban tray kani ka jingkran ka don haka ya ka jingtho ban wo ye ki Emily joka Voice of the People Party kata ka message kata ka khubor kabau deputy chief minister uthau shiki patba banang mamangi ki Emily jong ka Voice of the People Party ngide ki bamla bantre lara ya ka jingroi lara ya ka roi ka para ka constituency lani ya ka jela ka shang tangha ka kti ki Emily ka bhava naidon sarkar naidon minister ngini rangkat borlot baro pipat haladi ke kerdan minister pipat haladi ke kerdan deputy chief minister pipat haladi ke kerdan chief minister piknyot benyengi Emily jong the Voice of the People Party pikangra dia ke roi ke par bagan wan pimot bantau ban pikit pap yengi upat ba unsai on the Voice of the People Party ka sinshar laka shang shishanem hagi Emily lani ka shang haka sarkar ban wanra yaga roy ka par ko ki pat ba be jama kisang ban penthame yo pat ba kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoy ki biang lor ai kira shon jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong undi udai khau plus F ukhau fortified ukhau 45 henrai ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umdei uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila banyo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman henrai ba uni ukhau 45 udan jinge dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet bat lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS MDM PDS kabha na kabanta upaj ba
ka sorkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armet dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba phikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya